Kanigiri ke AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban puli phi ni meri nong kanti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jang ke khubor mata ke stem. Penyat jilang menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah bat ki officer rangba New Delhi minnin ke sngi ban smut ho ka long kaman jang ke sukasan bat ke jingsingan ha ke jila Manipur. Kendai ngut kibri kila ya berkembasan phongmut kibai pat kila mensaw na ka jinge takho kiral hajan Jalpaiguri station minnin ka stem. Khot jingilang kerpang kirang wa shnong jong sautri ki shnong ki bahap hapo nong po constituency banyakren halor ka jingkedo umbam umdi ha ka jingdon rengkat lang jong UMLA ka than wa Mirrol Bonds im. Ki khubor ki babnia. Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah bat ru'ya ka kam menteri ke tanat cooperation ula penyaji ke jingilang jong ki he sarkar minnin ke sngih New Delhi ban bishari ka longkaman jong ke jingsngan ha ke jela Manipur. Ki bladan ha ke jingilang minnin ke sngih ki kenthop ya ki officer rangba na ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela ki ken huan sipai bat na ka tanat pulin. Kamashwa kata mensengi ublay kalat jong ke jela Manipur ka Sushri Anusuya Uiki kala let menyekendo ya ka Presiden Draupadi Murmu Harashtrapati Bhavan bat kala kerpat ya ka baka nyarap penbet nyok mardor ban lum ya ki brio ki bala sakma kenang bakin poino shalaki jong ki yang kisem. Pramut ki brio kila do la ka jong ka jingim bat kumbasan pho kendai mut ki brio kila do la ka jong ka jingim bat kumbasan pho ngut ki wipat kila mensaw kenthop ru ya laingut ki syakri jong ka tanat penyai rel hadin ka jing takho rel hajan New Jalpaiguri station ha West Bengal minnin ka stem. Karel Kanchenjunga Express ke badan hakalinti sya silda ka layak tingkho bat ka rel kitmar ke badang wan nadin. Hakate ke jingya tengko artri ki kamera jong ke rel Kanchenjunga Express kila lat la ka jong. Ka khubor bala yo na ka tanat railway ka yatho ba ke rel kitmar kala bakla ya ke jing aidak bat kala litingko ya kate ke wei pat ke rel. Menteri rang ba do Karim Narendra Modi ula yo banyakren wiki officer rang ba na ka tanat penyai rel ba ula simkhya ya kate ke jingja ka pasungsi. Ha ka jong apor ka Presiden Draupadi Murmu kala penpaw ya ke jing sungsi ke bakrau halor ke jing takho ki rel ha Darjeeling West Bengal. Namar jong ke jingja bondli ki rel ki bathmu banwancha Guwahati Agartala ba kiwi kiwi jela ka than chate lammi kila sakut ha ki station rel ki ba pher. Ha Sikkim ga jing persang ban penkemria ki nong Shanghai perthai ki badang sakut ha Chungthang Hamangan district namar jong ke jing shlei kala sedang nadu minnin ka step. District Collector Jangka Mangan Hem Kumar Chetri ulai thu ha uno ai khubor ka AKASHVANI balas dang pun kenria ya ki nong Shanghai perthai lingba ki surok kali khnang man pun poi ki shageng tong namar jong jing sneu palat ka sun bineng amishim la la man pun kenria ya ki da ki ling sun la man pun mau biang hangni ba ki dan kumba 8000 ngot ki nong Shanghai perthai ki bakan thobu ya khatsan ngot ki ba nashabari ki ba la sakut ha lachung bat chung thang ha Mangan district namar jong ka jingshle ha gate ka than ki pulit ka anti narcotics task force ANTF jong ka East Khasi Hills district Shillong kila yo kurup sau spa san phusau point lai ar gram ujingdi penbuat heroin henen dang step hangap na jan madan riting police station layo ban kurup yo te ujingdi buat kat ba kidang penlong ka jing talasi kum ba ki julia barabor lalap ya armur ki kinthai ki bakit ya kate ka song bat ki ne ki kinthai ki dei ki belong try na ka jela Manipur ki pulit kila kem ya ki bat menta kidang penlong ya ka jing tokit ka babnya kini ka khubor ka wan chpina ka AKASHVANI Shillong ki nong ilang shnong ringkat be ki nong shnong babon jong sautli ki shnong gi bahap apo nong po constituency minnin kasngi kila shong jingilang kerpang hadorbar hall pahambir ringkat baru MLA jong ka nong po ba Mirrol Bonds im banyakren halor ka jinge duna umbam umdi be ki nong shnong ki kendo uba Mirrol Bond ura pentikena ba unra ekran ni kini ka mat ka bakong san bat ka tanat PHE khnang bakan la ban penbiang ya kani ka jingkedo Kinong shnong kila pensngau hau MLA badan kam ban yo ya ke NOC ban yo penan kam ya ke telong na ka shnong mau kangi ya ka ba MLA ula aiktien ba unse rap eki ban yo ya ka NOC
District Secretary Jongka Human Rights but Anti-Corruption Youth Power of India OFB Marak ula pha da kajing tho sha menteri katanat Jal Shakti hakaba ukuntu jorwan penlong ya kajing to kit penya halor kajing bam biang katrai ka ta jong ka Jal Jeevan Mission JJM Harilum Garo UFB Marak u ongba watla ka sarkar jilla kala penteri kami ka JJM nadu usnam 8000 khat khandai kidang nan shibuan kajing ko trai kam ha ka te ka project Ula bandap susu dekat boong bagi nong song jong kerilum garo kim don ya ka umbam umdi ka bakhut ka balong ka jing penken ya ka kendon an ha ka hok jong ki nong song kumala osrong ha ka riti sensari Uway ni kinong ilam ha ka imlang sa alang uba kru lam salan ki pariat ula ajing mo siya ka export committee ban kmi miyang ya ka policy trekam ka bayday baka jing bha kerpang ha ki kam ki jam bagi jing puli ha ka jila Meghalaya da ka bha kerpang khendiat na ka banta ki tu ki bawan na ki long yeng long sem ki baduna ka yo ka kot barban bishar tang ha ka jing pher jan uba pariat ula kentu ban bo ya ka bha ka bakerpang 10% ha ki jingpuli ki kam ki jam naka banta ki khun ki ti jong ki to ki baduna ha ka yo ka kon ka jingthmu ka long ban kershan ki khun baduk ki bawatla ki long ki batbit bat ki bakiu shiprang bon sin ki do e ya ka lat tang namar ka jing hiran pisa ha ka jing kerpa jo la persang man pensngau ya ka jing no senyang ka bajur bat ka bajar jong ki bakum kini ki jat brio ki batresh tom bat ki batre klemshong than bat ki belai rap shibon ha ka jing pentelun ya ka roi ka par ha ka ni ka jela ka jing kerpar ka khot ka kentui ka sarkar ban pediang mat kershan ya ki jing persang jengki da ka ba pentikna ba ki khon jengki kin yo ki lat ki ba khamba ban kieu shprang bat bo ilade ha ka jing shingan Ka sarkar India ka pensyai ba ka WhatsApp message ka ba kamba la penmi thamai biang ya ka agnipat scheme da ka kerteng Sainik Saman scheme ka dei ka bam shisha ha ka dei message ka ba la pen saphyang keleng la ong ba la pen thamai ya ka scheme da ki jing pen kala ki babon ka ba kanthop ya ka jing pen jalani ka portrait kam sha ka newsnem 100% anthong kam pura ba ka jing siru kan long ka ba he ka Press Information Bureau PIB kala da pensisha ba ka sarkar India ka klem shim ya ka no kuno ka rai ha ka bai dei ba ka jing pen kala ya ka agnipat scheme Samwat ki officer IAS jong ka thop Assam Meghalaya ki bala pas hausnyam 8000 pra ki dan mentaha ka kedan bansha thongkam kum ki joint secretary ni kiwi ki kam ki bayring kat kedan ba ki joint secretary ha ka sarkar pedeng Nanojung ki tigi samwat dang don sa ro phomut ki wei pat ki officer IAS ki bala pas hausnyam 8000 pra ya ki ba ansakantiu shaki kedan ki ba kham halor ka film garo ya ka bala ai kerteng Chanchi soa ka dei ka film ka badang don padang new tli ki wei pat ki film ki be khun na ka jing ko Mumbai International Film Festival MIFF ya ka ka film la thau da ka Elva Chisa CH Sangma baru di Pankar Das ki bela penpura ya ka house name R1000 Arpulai Menta usnem kata masa MIFF kelas sedang nadu ka khasan terik ujeliu bat anpen kot ha ka arpuai terik ujeliu ha Mumbai kiban bisyara ke jingya ko ba kata masa jing peni film ki kinthom ye kinung ilam ki betbet ha ka cinema nari India berkunju ki bawan nashabari Katu ni ka khubor kelakut bakala wanjipi na ka AKASHVANI Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji niya so baka Delhi station na ka banta ki khubor ha ka ktin Hindi ban buat da ka khubor pareng ha ka por pra kasan minin. Kani ka dei ka AKASHVANI Shillong sngo bhaban amanta ya ki khubor na Delhi.